I penpau ka jis dokumen ha kani ka por leng ba jong ka LS Imli Production. I wan ra biang shapi ya kani ka Reboy Superstar season 3. Kalian jongaro nga wer so bhaye pi baro ki badeng sap kane ka thain ri bhoi jingi lapin yawan ban chimenta kane ka sho namar ba ka sho kalong ka bakhoi bat ka voting system ro kanum dan pe pila ban chimenta ban pi ki sap ki phoi pi baro kane ka ri bhoi superstar season 3 ka ban salong minta Leng ba jong kani ka Ronsan ban pen I ya ki sap ki phong ka bangila ai kerteng ka Reboy Superstar bat kani kadai ka season 3 ka bangidon menta te ha kani ka por ngi khot ni wer ya pi iwei pa iwei kinong snong jong kadong bat kathan jongi nang ni na po Reboy district banwan banishim benta nadu ki khulung khna ki samla bat kirang ba kumju namar ba ha kani karunsan ni ailat ia pi kinong snong jong ka Reboy district ki banishim benta ban pen I la ki sap ki phong kumta nga khot bat nga wer so bhai pi baro ki para samla ki hep ki baret bat kirang ba ban pen I pathe ka sap ka phong ka phidon hakane ka season 3. I hope you will be the winner next time. See you guys. Nang kong in le leng ba ka audition kata ka balong ka banlong leng ba ka online audition ba pin record ya kanu ka sap ka phong ka jong pi ka ba pikwa ba disim benta kumba arminit palat ya ka arminit nginam la ban pedang nrei kan long bai hapo arminit kata kan sedang nadu ka khatnyo terik nadu ba laplai ya kani ka news ka bangi keren menta nadu ka khatnyo terik benai benengkong arhajar alfenreu bat kan kut hadu live way terik benai benengkong arhajar alfenreu ha ya ka video ka jongpi ha une unumbar prahnyo nyausan pra iwei saunot ngan ong biang prahnyo nyausan ra iwei saunot ngin priang lut ya baro ki sap ki phong ki ba si don na kaliang jong ki khna ki samla bat kirang ba kanu kasap ka ba pidon sila ba sim benta namar ba kadai ka ba ka balong ba ban pen I ya ki sap ki phong ki jong pi on sim benta ha kani ka runsan kumbang la ong mene on sim benta be tang ya ki nong song snong ki ba song basa ha po jong ka tham Reboy kumno ban pen shisha pa de ba pindei ki nong snong jong ka tham Reboy kata kan long ba leng ba ki ID ki jong pi ki ID card dalang ne ki voter ID ya ki bom padan ka voter ID pade ki hab ban ra leng ba ki epic card jong ki kini ki pa ha rengkat ka jeng pen shisha na urang ba snong ba pidei ki nong snong jong ka Reboy district bat ha kani ka Ronsan ka bangidon menta ka Ronsan pen isa yinom le ya kanu ka voting system kani kamut ba ka syong bai kat kum ka sap ka jongpi kat kum ka jingla ka jongpi te kumta nakliang jonga nga khot nga wer pi iwei pa iwei ki khon samla ki hep ki bariat bat ki rong pa ro kumju ba tin yashim ya kani ka kabu siar ka ba lengba jonga ne ka Ronsan ka ba he ka bangin sapelong hang ni hapo Reboy district ka ba pila ban pen I ki sap ki phong jong pi bangin yo ya uta usu superstar ha ka season 3 te kini kita kikentin kijing khot nakaliang jonga ya pi iwei pa iwei ne da phidang dunaro shimshu sakane ni kebeshibun mo patang shue jan ba katu briu klim te ho ngate bat phang nya tarkot sisendon
Pijan. Men setiap porbomi na yang utak da kesen ayu, bat ndalawan pai kesema da kesen ayu. Sabishar baha. Nó xiên ngã ông nhập hào niềm đeo qua trong phá yai. Đi li, lên nhỏ, có sẽ lại không mẹ. Bạn nhà mẹ cắt nó xiên ngã ông giai nó cả khuôn trong làm em số thua.